Narum payu nioskum, ka chananam daki padba, ka briu nyotar. Menteri Ketenaga jengok kai ubak polling dok mennia ka sengin kong ulo ong babaro ki baladan keti hakaban penthok bria bat penbot nam sniu ya ke jelam Meghalaya kin sa syak pengat hari kendon jang ka ai kani ke jingkren ke jong u ka dai hadin baki pulit ke jela ki layok ke mi ki sangut ki briu ki baladan keti hakaban penyap yau raja Raghuvanshi hasora ka bakenthop lang ya ke jingsyak kem ka kurim ke jong u ka sonam Raghuvanshi hakabai dei bat katei ka kam thombor ka jing bishar kilap thai khubor bat ka jing kawang keti ka bala maj phang da ki katukat ni ki news channel ka sarkar jilla lengba katanat pulit kala de register ya ka ijahat bangin sayat sakmat ru bat ki lenti jong ka an ban pentikna bakini ki bapen thok bria ya ka dor jong ka Meghalaya kin sya pen sitom kat kum ka an ong ba polling do habai kren ba kilap thai khubor ulong barok ki jaka jongok kai ha ka jilla kide ki basengan bat ka jingjia jong ka jingsya penyap raja Raghuvanshi kade ka jingjia ka balajia ha ka sin ka benengkong ka banjia ha po sora kam shimladan kanu ka jingjia baki nong jongok kai kin sya sho nreila da ki breu ki wan sani da ka jingthmu ban penyap ya nuriano kumnu ngin te lakam ya kata ba kanom jia bat kite ki de ki shijur ki bala deb ban ya kan teu kurim ki lawan honeymoon sani kumnongin budin ya kalet kawan ka jongki habaki la kentaj ru ban sim ya ka jing syakri naki guide niki nong yalam lenti ulong ru bakaru kom pathai khubor jongki national media kadai ka baka sarkar jilla kala khami bha kila sedang ban le iki kam bishar lengba ka kam pathai khubor ka jongki hakini ki sitayo tam badha ka jing shisha ki bahayeng hasem jongki te ki longyeng kila kan thok persya ka jelam Meghalaya bat kala dan ru ka jingja bakala dan ka jing pensit baki dai ban keput kala yaki nong song sunang ki bana jelam Meghalaya ulom baka sarkar kan sakhmi bnia ya ka jinglong jingman boro bat ban kentiu ya ka standard operating procedures SOP na ka benta ka jing sngan bat jingyada yaki nong jong okai